Rainbow of Sounds Music School kepada nak senang Maubri Riboy District kepada perlong sisim citayo hak sisa jan Little Flower Higher Secondary School Maubri kadon bunjait kirukom hikai hak liang ka tem kaput bat karwai kesiau. Keyboard, gitar, western vocal, Indian classical vocal, kasih instruments bat kasih vocal. Kikana agi bahan news nem senang kila banwan pentebit hagan agi music school bat amdan jinge nagam tagi belarang baru banwan pentebit hagan agi music school. Daga jingang nut ban kentiu ya ki kam ki jam jong ki long kemi hakeleng la pelong ya ki kenhun baper ya ki blatip kum ki self help group la ne ki SSG bat lang ba jong ki kenhun jong ki long kemi la nanglum bat nang yai penhe ya kata ka kenhun sha ki village organization bat ter la nang penhe pan sa sha ka kenhun CLF la ne ka cluster level federation kapla nang ya kentiu susu ya ki kam ki jam jong ki long kemi ha gari barokawai Laban kedua ba ki babun kilong kami hatam riboy ru kila yo jeng mentoy shibun hadin ba kila penyaso ila de syagi kenun SSG hapo ka senong ka pakidon ha ka ba kan kenun SSG ka juplilat pililenti ya kilong kami ki basyusyong hayeng ban tri ben khata dagi kam lajong ban kersian ya ki jing don kam ki baman lagasngi hayeng hasem lengba jong gajing airam na ki kenun SSG da ka baseng kam kum ka risiar ka risniang ka reptit ka seng dukan bat kiwe Nalor kitigi kam ban kentiu ki kam ki jam jeng kilong kemi kini ki self help group ki juran benta hagi babun ki kam ha ki imlang salang ban pen bahaya ka senong thau mat ka dong thain hene gesngi ha gasin ke ban nengkong kitigi kenhun SSG ki badan hapo ka umsning block bat hapo ka merdan nongba cluster ka bolong ru hapo ka wi kenhun jong kitigi long kemi ya ka tip kum ki kejat sngi jengkremen cluster level federation women SSG multipurpose cooperative society limited kala pelong ya keji kendu ka bandengkong jong ka CLF lane ka first annual general body meeting haumsning ha ka balawan bani shim benta na kinong kam bat gidkhot jong SSG baper ki bahap hapo ka cluster bat kumujuru hakin ngesngi lawan robani simbenta dai MDC jong komsning constituency ikong Magdalene sok mi molong ibabat ru ia kam EM hapo KHDC kum ikong san ha ka jingi don lang ru jong Sri Raja Brahma MCS ubri project director jong ga DRDA Riboy District ubala long teng ru UBDO jong komsning CNRD block kum sumbut kong san nang tau ba ileng do ubri block development officer komsning CNRD block ikong L Malnyang ibri we na officer jong ga MSRLS SMMU Shillong nang ta ikong PL nong Bri ibri iwe nagi officer naka registrar of cooperative society ikong Violet Maulong ibri president jongga CLF ikong Josephine Pengrup ibri secretary lempat kiwe layo ru ia kejengrawai naga SSG rong parkong bat ka drama lengkot nagi dikot jongga SSG na samlem bat layo ru ia kejengkeren nagi nong sya khot ngobha kwelan nang Aiman Sim Shushu ia kinong ilam jongga CLF bakinang la Shushu ban pentelun ia kikam jongga CLF bat ban penpoi ia kejengkersan jongki syaman ki SSG kibadan hapo kena ka cluster Dadang don sa iway sa video jungi ban ay kini ka award Pialis lingdot lingkon bak sa ki SHG habang apet mene pun ke phong jerngam te compare boy ko program ringkat ki perlok jangai kong sunia kong si ngisi phong jerngam lang teng habang apai syurum sheleng ngala perkhat ila di ngong ani kilong kini ki bab habrio da shisha habang apet ki skip ngapet ki jingwai ki khata ikamen sim baya ka donot ki jongaru ngaperkhat da shisha kamdei ke basyumi tang na shalen ne napo do ngut napo mensim ya ka hidon ka mensim jo ka jing tre shitom ka jing lan la de man we pa we brio bagi wan shang ka sla per the ni don ka jing ang nut ndai bingin sa kum ju ka jing ang nut bingin nang kiu no we mau jam shu we mau jam ne ba pet ya ka CLF ka don shisha ta ka dor ka pakongsan amang kran shang ta ka dor niyo baka mission ka jongpi
ya ka jing trai ka jong ki SHG hapo ka syakri jong ka VO niyo i shisha ya ka bagi long kemi ki jong i ko balakren menne ki long kemi ki por ki baladap ngalut ban sakhi kim ju kham nuot ban ni shakmat ki kim ju kham nuot ban yeng ha gren san ba ki platform ki ba pher te henry apa ngapet pa ka por ka benta ka nu nga kemen la ka long ha ki emlang ka salam la ka long ha ki shnong ka tham la ka long ha ka balang la ka long ha ki sang ki ba pher niyo i ki long kemi ki lam mi shakmat ngala di klem jing le ran klem jing ran dien banok wa ban ai ka jing tu kan pha ni pi baro ka ran ni hapo lingkat lang hapo ka CLF tongin dan long barabor ki basyai ka ketien ka klien meneng ilayo ka jingkran ka pasngong tenat na ikong nong shli ibalay thu khanai ka jingya nanti ka jungi ki priyo barabor ka emlang ka salang barabor habang idon kanu ka jeli kanu ka kamin jiyo ka basuk ni habban ma ya ka jing ni habban ma ting ya ka jing do nong habang itray business laning idon mo kata ka kam la jong ka bagi bu idukan ibarit ibahia kam nong barabor ni shiyo nong sa ndai hab du nong ru hapading kata ka jing du nong ngim dei ban rit mersiem ngim dei ban ong ngila thad ngila swa ngim nam kwa shu ban ya shakamat henry long keme ki ba e kat ni pila yaisha kat ni pila adon kalong kana bat kaburuam ya ka constituency ba ka CLF kalong shisha dong dynamic ka jing prepare mane ka jong pi ka report ya ka bangayo ban snap ho amdei tan ki khlong ki khana ya ki khon samla ki long keme ki long kpa ki riu temen henry wat itu ke dunai ke dekat men ki long keme ki berang pun ki berang kha kanu tam pilangam jiliu ban berkhat ban kenia ki kti ki basbun ki jongpi na ka banta ki khun basham haki lanot ki jenjar sngau tanat benye ibu maka mission ke jongpi kadai na ka banta ki khun samla ki blasha ya lambakla hakini ki sngi ngatharai kum ki keme ni sanut kum ki keme ni don kata ka jing pisaning a baki khun ki kti kimi na la yeng la sem kum no ka jing long ka jing man ka jongki habaki mi shala school kilet tre let kta kilet bala bar kum ta ter hande nga shuong e phi ngin e ka kti ka sang kti ka jong blai ya ka ba ni em ka jing em ka ba e ni em ha ka ka juk jong ka jing competition ka juk jong ka jing sha ya lam bakla hande nga kwa ya phi bangin ya tre lang bat ka bor sarkar ya trilang bat kinong mikmat ngin mi syakmat banrat dingkong nam tak e baro kumba pi priang mene pi kren yi ki babun ki e ya ka jing ang lut jong pi tongin tebe jing shay nam tak e baro ngaju om don teng ki ba ong kilong kemi ngangam la bangan tre ka tangakam ngangam kot bor ngaju ong ye ki ka kentin bamla kalong hakitu ki priyo ki bam don kamon habani don kamon ngidon kamru kajing ya trailang kajing ya suthu jingmut kajing e bakum ka CLF kabadon shisha kata ka kentin jing kermen ngin long barabor kita ba ai jing kermen nak entah kitu badu jing kermen ngin long shisha kita ba ai jing shay kitu bran hapdeng ka jing dum bat hakani ka por kum ka nomi khamat ka jongpi kum ka MDC ka long kami ngi smau tanat da shisha bagi long kami kelami shakmat banyano senyang lang hak imlang ka salang nakam ta ka shnong ka thau hak babun ki liang langi kran ka kot ka kya ka jingnang ka jing start ka khoi ka suba langi pet ki kam ri jing ri hakikam bangi thong ni tam bun ki ka bangila balang ai man sim teng go juong bangale ran bangan ri jing ri ban ong aris yar haba pi pen hakini gisngi ngatrai bon na pi POE baki nong rep ki kio na mara ka ri ka jongi baka jalla ka jongi dang apat na ki wei nam ta ki jhur ki chap nam ta ki so ki pai te balai pat na pedeng jongi nang ni ngin shim khia kita ki baro mo ko mga kren menne hakikot khubor la ni apo ki social media ki YouTube PE shai baki nong rep so sa ki kamai ki kror mo menuju poi berkat bu so sa ul ki dor do kata Henry tongin shim khia nakam ta ka jing ki nam ta ki jingri ki ba pher nakam ta ki kam ki ba ret ki ba he ki ba kraw shi sin kasni haba ni shim khia ni kit khia ni len lade ba de chu ka por ni dot kapan e ka kam ka ba gilen
Kanu abangi it nadu na mensiam, kabangi le nadu na mensiam, ba kajingmut kajing perkhat, kababit kababiang kabashay. Hisien kasngi kanung long leno eh. Dena kaliang ka jonga kum ke MDC ngas mutu shay kum ke CLF mo ala yo kelibni asyatu kajing don kam ke jongpi. Ngamla ban shupai thali dengan kerbat i president bagi isi member ka jongi ngis mutu shay pi don kami ke syuki pan shong meeting. Dena kaliang ka jonga kum ke MDC ka jongpi ngan nyarap kat bala ni ibor ibarit na kabenta jongpi kanang ba ka meeting ka jongpi kanong kapabit kababiang dengan kerba na kaliang ka jongpi bidan kanu ka jing e long ki balak loy panwan syakmat nginya keren iki ibaro ngin jude min ngap jar batong nasalian kendu laningam wa laningan pa ita dengan supwa batong ni pibaro ki SHG VO apadan kanu ka jing e wat CLF nginya keren nginya merjing mutlang na kabenta jing kajimha na kabenta ka roy kapal na kabenta ka imlang kasalang na kabenta ka syong suk ka syong shingan na kabenta ka jingbit ka jingbiang jong kikun kikti berki pateng di jongi masawan. And you get the love from the people there. Dito the jing ni kwayo sakala ini tu lo den sakala ai biang no ni perform ngapoy office nasilong ya dan baik untuk spoji suppose tengah apa bom dan kamu dan meeting boleh ngapain ngau ba officer ngapain islam so coordinate jangan run post ngabo attendance ngabo biometric attendance staff tu no mo please dan le kom no pidan hak on ya ski yo kom bayar sini dia kolong nak kendong jengai wan not kasan spa arja umlong kam juni office tang banong dan ya tumunong ai tu si haja kasan spa by bang tengting film yo kali surok basneo sla ina ada wa karpan bolong hor video please mo karpan itu please kalau ngero the organization the block or the office the big organization you cannot make happy all the staff le kumalong video ni tray bara apa block ngalan pin min ya bara amla I cannot make them happy bara lah ingat ngalolong kum religious leader next to God can then in there dan kamu beri persaingan aro, beri persaingan, naik minsim menteri show, menteri hot show, menteri minute show. Nah, minta sengi nak kemen pala jing keren jing picture jing start minta long group deh. Oh, I thanks to emergence, emergent team. Nampai perkat benlong hadu kata ke level point, ke business plan punya drafting minta mendeki. Jadi dan kamu minta yo jing harap itu micro level pun menteri. Nah, kuah ini competitive society convert into a company type. Kumaong drama ini tamasa nga le ashar ba lungsi. Ini di power jungi boro pindi boro boy idan lungsi idan ashar le somken ba per. Ya ini have convert it something. Yung di ben le to ordinary in type of below when they have pakat to a different mode of business. Kumno ben bah to packaging. Kumno ben le to vacuum packaging. Kumno ben le canning mo le can Peki apa you? Ngapa yo? When I was in Calcutta, ngapan mat mo bermusyuk langkum tu stay. Udah imported from you, Southeast Asia. Dan ke Indonesia you bro. Lungsit sa Calcutta hotel 3-5 star hotel lungsit na Southeast. Beli ba New York? Beli ke Calcutta ngin pa still. Te beli dan ke business mode jungi. Nandle ba. Te kung jing perkat the way ke business plan, peer plan. Ni nado muncul aku video ngasih ong ya sisi jonga. What piningai ya nong rap. Ya what piningai ba terekam juga kam si kain murah. Lek kam duwe. Rewa kaina ula tray so jain bara jingim. Hapin bhat tim tibet ya so jain ken. Pilih beta start nong reno beta ujiti dan diman ba so no jiti nong ta. Ya nong so jain pin ai skim dan so jiti. Umlang umbiak. Aku manai kau kenuksa ban pen bakundo ke SHG dene ke SHG lamba ke VO ka kawan ra ya ke revolution lene ka pen ki vin ya kau ke snong ke padon harvest dentia manam jer kerting kata ke snong kene ke snong kadon kapot jongga jala Asam bagi jala Meghalaya. Kadai kawin nak kisnong kapa duktam
kadero kisnong kaba finom lab ni finom ui yaki sendrang leki kirang ba hata kisnong bon baki lay bala don bali bala sha jala asam don bali bala shki kisnong baki ek baki yo ke pisa ke baki yo nak tak jute belajong ki bon ki pelut hakaba ki dikiat tekne kawanra ya ke jing chitom le ke jing e kaba krawe nak menta ki kilong kmi kimdon pisa ban balik skul lagi kun kimdon pinsa ban penbiang hing hasem Henry da ke jing wan jong ke SSHG kale rap shibon ya kini ki kilong kmi don ki pasdang ya ki ya dukani barit don ki pasdang ban risnyang don ki pasdang ban risiar bon ki barisiar but ki nga niyo chungti bro ba ki supply gini ki siar sha even sha ka jala asam bro kene nomor ba hakpor training jungi niyo ya kene ka order ban le study ya kene ka shnong nomor ba ka kom trekam jong ka SHG ya kene ka shnong kalong compare teknik ka ni ka SHG ka lairap te daga ni ki jingyo na ni ki jingstang no ki barit ki longmi jok next nong lala ban police school ki khun but hak to ko por bangi late bangi don training hak to ko por bangi don ko to study ki thu dak jing sarong sir nag next nong jungi wala ka de next nong ko barit next nong ko baduk Henry ngidon we doctor specialist bami dak nega snong armor ki engineer but iway balik police po US kanu gajik skokmen ba baki omba kene kede tang na menta kene kede na kadau maksim khia ya kene ke program SSHG but amtang haka roy kapar Henry haka imlang salang ru ka VO nomor ba kede ke shang barit kita tang ka VO rekeni ke VO kadon benta haboro ki liang jong kesno hagi benta ban petre kami ki scheme lang bagi convergence lang bagi ki scheme prover ka ni ka VO kadon benta lang hadu ba hakapor bangi sho bangin shangap ngin lei kirang ba jong kene kesno ki tho city tho kawek city so video man karpat yo video ban sedang ya KCG nang tai kerang baru kamtip ki yon em kata approval tanpa kene gawe ke nuksa apa bani tho ba kumno ka SCG kala bani rap yang ya kisong ka thau jungi ban bangin nang queue ha koroi ka par ha imnak salang ta prap southly ki silf ha ka state bro ka way bat kumjuru ngidan ha musting kindai bat ngindang form ru sa shispa southly ha musting sorry ngidan southly ha ka riboy district kindai bat ngindang yoru ban form sa shispa southly ki silf ha usnementa hajar arpulai arpusaw bal ha musting ngidan ka target bangin form southly ki silf ha usnementa te nga I play na mal kumsning cluster kadi ko way ka block ka ba nung bag jing irap jang isa video por bidang day video sebraman ibede video to ko por indai ka na prank baro ha ki self kadi ka first self ban yo pa ban register po ka cooperative society kadi ka self la rakam dai ka neru kadi ka self ka bana umsning ka thamai bayar mo te nga kumjurum dai tang thamai bayar kumjur kadi ka self jasni increment la yo ban register ya ki po cooperative society ha ka ba bon ki jaka ki block ki district dan bon ki challenges ki bangim la ban register regani ka nangni na block along ka nuksa ba bhai ki way par ki district ki ba ka long pensuk ka kam bangila la ban yo ban register ek ba bon mentang ya yo ban register adu khat wait li ki self na po ka jilla ha po ka state ki jani te bar ka cooperative society te ngakwa ban ong hindet ba lumba ka self belong ikong ni daning kong ka SSG ki ken maul SC ki dan ki bla engage bon kumdo bangi khat ya ki para ya ki ECRP ki external CRP na po andramo bakin one form ki self help group nang tangila ya pasal ko way ka platform la form ki village ki ang ka primary level la form ki VO haman la ki shnong bat menta hang ni ngaso thu dan arpo ki shnong ki baladan ha po jang ki self but
ngidan mentang laudan sing ka cluster level ini ki VO shishu ngila federate ki hakawai ka platform kata ka cluster level federation bar nge I ga ne ki jingpen ko bor I can take lang yo bor ila immersion bon ki leaders ki la mi limba ki ni ki community based organization ado ka SSG haka VO bar ka SILF ki anang yo bor ko bor bar ngi ang not ba ki sngi ki banwan ila ban kan dew yo ka SILF ban form haka block level federation ka district level federation bar ka state level federation la ka NRLM kanang laban penne e kijing tay kam in poiru sya kata thong bat nganget ha ta ka por ki long kmi ki ken thai ki para SSG bank member jangi kinang lio ban pen ko bor ki bat kinang pen khlan ki ti ambagan shibon ke ke menya khwap nya to khandet hagini ki snem mentau snem 8000 aplar bisa ko jing tay kam jagam SLS ka formish ka jing pen formi ki SILF ba ka jing pen khlan ki SILF ka de ka wei na ki thong ka bangi bu hakmat e na lol ki wei pat ki kam ki bangi atrai kumno ngi bu ngi la sign lu ki MOU ba ki ni organization ba pair hang bangi khat ki ni national resource person ba kin one ban I training menen lu mentashi te yo ngi dang de ka training hang ni om sting hang ba ki bana ki wei ki district ki one हम जो अकी likely की zone ते कने को वही का उसनिंग हंग ने कने को वही ने की zone की बंगी को अपन बन क्लांच शो पर कुंजूर कने का कमेंट जस्ट का वही पर का SILF कने का ता का immersion site का बकी वही की न्यो बन learn की न्यो बन tip ना कने को वही पर का SILF का बन हने हपो का उसनिंग cluster Ia kenduk si bon ki jeng den rei pat ha ka bas dang jong kene ka meeting pat I pen pau ka jing sngomo yo lei ba I wei na I dapat jong kene ka cooperative society I balabo ha ublei ha I jing duai ban kerpat ya ka jing alam ka jong ublei tengi ngai ba kene ka jing bo ka jong I hakmat yo ublei ba unya lam ye ni ngai ba kita ki jing baro ki nomlong ka jing wit lane ka jing penthut ha ka jing yat dan ti ka jong ka society te ha ka ne ka sengi ka pementa yo I ba kumba ki self help group ha po jong ka ne ka society I ong bangi la bo ha ka jing dubai swa bangi long meeting I bo ha ka jing dubai te kata ka de ka jing job ka ba crowd jong ka ne ka society ban kata ka jing job ka ba crowd ka jong ki ka long ka orlang menta ka si ha ba ki yo ban penlong ya ka ne ka first annual general meeting jong ka ne ka cooperative society ka jong phi te kane ka annual general meeting kane ka general meeting jong ka cooperative society kane ka board ka bahalor jong ka cooperative society they ha kane ka society or they ha kane ka meeting ka babaro ki member kila ban ge sim benda na ka benda ban ya liu ji mot lang na ne ban ya grand lang ya ki kambaro ki de ban ka society Kajing tmu jongi ni penlong ya kane ka annual general body meeting jong ki jakni jingleman SILF multi purpose cooperative society ka penlong yang ni kade halor ke jingya lenti jong ki self help group hapo ki VO na kishnong bapher nama hangne kam hangne ha SILF jongi kila kan thob ya ki VO bat ye kishnong ki bapher ki badan hapo ki VO kumju roi ki SSG ki badan ha ki bahap ha ki tu ki VO ya kani ka jingya lenti jong ka SILF jongi ka bakala coach ha ka license hadu bangila seng ya lingbai ka NRLM umsning block halo haka nyo tarik bena Julai 2000 hadin mangilo yo ya kajing hikai bat kajing pensyai lingba KCC kajing jo kajing form ni jong kaya kani ka SILF lingba kajing yo kajing ya training bat kajing pensyai bat kajing hikai lingba KCC lingba ki BPM bat baro ki staff jong ka NRLM ki badan haka umsning block हम कुमनो बनang pendha shishu ya ka jingya lenti jong ki VO bat ki SSG baro lingba jingdon jagani ka SILF ngila kan ban kumno ban ngin pek pnia bangin pek bahaya ki kam jong ki SSG ki ya kumno hapo ki VO ha ka SILF bingila kan bangin ya share kinu ki kam jong ki SSG member kumju re jong ki VO lingba ka jingya shimenta jong ki VO bat SSG pek ha kan ni ka ngidon lo kata ka jingi shimenta
jong ki SG bat ki VO ha ka visioning exercise ngila ban don ru ha ka thong jong ka CLF lingba ka tu ka visioning ba yeshim menta kum ki tu ki EC member jong ka VO bat ki SG ngila kai bangin poi shata ka thong ba ka ai ka CLF jong ka don ka ta ka thong lende ka jing thumu bangin trai bangin ya chakmat lada ki SG bat lane ki VO kim shim menta lang Kasam jing yang ngikung kita ki CLF bangin tray kam lingba ka jing shimenta jong pi haki training ba pher ngila am po shudu ka diga thong ka jing shimenta jong pi ngi sa po shane lada mendai ki ba shimenta ki SG kasam jing yang ngikung ki CLF hakanu ka rupam bangin tray kam